Ya ka Jinglehniam pre-pran pratista sacraments jang ublei ram lala la Sdang menta KHASI ha Ayodhya. Kini Jinglehniam kinyai beteng hadu ka arphawei tarik ukala lingkot pat ha ka arpho ar tarik ukala lingkot. Ya ka Jinglepniam Jingpynkyntang en penlong hakmat ke jingadon lang menteri rangba du kari Narendra Modi u campat rai u balong u General Secretary jang ke Shri Janmabhoomi Chitra Trust u la pentip babaro kini Jinglehniam ban Jingpynkyntang en penlong hapo ke Jingpynkyntang jang u Lakshmikant Dixit ji uba na Varanasi ula pentip baya kadur jang ublei ram lala la penwandur ha kadur khulung kabakia komba shispa sanpo hadu arspa kilogram Hashwa jang ke Jinglehniam pran pratista ya kadur blei enbu ha ka ha kiso bat kiwedi kitiar katkum ke Jinglehniam.